India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kidon hadu saungut ki kyrtong ki bela kyrshan radba ada ki Myntri sorkar ka jela kila syarem no ha kini ki ilekshon MDC ha KHDC ke badang syudap. Ki kyrtong ki bela syarem no kidai uba rabok tensong ubalaya kun na keseng National People's Party NPP na Langkerdam constituency ha kejuk kopor ubadai ukun persa jung sembut Myntri rang ba ka jela uba perstun tensong ha ke bagi pait ba kila kemilenti baun job Henry Hadin balai nyewi ki vote men ha ka arab sautarek uba rabok ula syarem no ha kyrtong ka Voice of the People Party VPP uba syembur lang renja. Nang tapat apa pai syalai mukra constituency ka baki pait ba ki kemilenti bau kyrtong ka National People's Party uba fantin lakadong uba dairu MDC barim baun job ha kini ki ilekshon rengkat ka jing kyrshan radba ka Myntri ka kong amparin lingdo ka balong ru ka kurim jong u Henry uba fantin ru ula syarem keput ha ka kyrtong ka Voice of the People Party ka kong deti majau kumjuru kyrtong banajayau uba Augusta Jerwa na keseng United Democratic Party uba ki pait ba ki kemilenti bon job ha kini ki ilekshon MDC namar la kyrshan radba du Myntri ka sorkar jela uba polling do Henry uba Augusta ru ula syarem no ha kyrtong ka Voice of the People Party uba Denzel Syusyuru haba pai syapariong maut harashan constituency ka kong pinda warjri na keseng HSPDP kabade ka bahaying trai jung syakler warjri u Myntri ka sorkar jela ha ka baki pait ba kila kemilenti bahkan job Hari kala syarem no ha kyrtong ka VPP uba powel soklet balayo hadu khadri hajar sispa saufo kabut bertam keput ya kate ka kyrtong kumpan supen kan mau hang ne ba ka Voice of the People Party kabade kaseng thamai kaba job keput ha kani ke election MDC sha KHDC kabala job hadu khat nyotli kiset bat yo sensyar sendon hapo district council